jing kia kepala kalaban ai ngi kajing pynkhiah kajing lat lut kajing em kajing let's see bon nangi let's see jan baro nangi menta kasi ngi wan ra kita kiu ki jongi ki badap smam da ki jing slai ki badap smam ki jing pang jing shidom ki badap smam da ki jing jinza hindrai hakani kasngi kabangi wan hakani kapukri kaban ai ngi ka kaban em kabang jilep lanola noru tu try jisu kerpa yangi ba ukhot werengi bangin penthali yakini kiu bangi ra hadu kani klemat jong ka jing susi da kiu jong ka jing jinza ki jing pang jing shidom hani hakani klemat kumen ko para da kabang khot no werepi na ka kitab saya kalnong ka ba khatlai kalnong ka ba khatar ka khot lai ko ong da ka jing kemen pentang na ki pukri ka jing pendem da ka jing kemen pentang na ki pukri ka jing pendem gohmen ko para hau try Jesus Christ ho ni lawan rai ki kiu ki jangi ki padal smam ne ki jong ka ni perthei da ka jing pendem da jisu da ka bojong jisu henry hakani khlemat tungin wan rai ka kiu ki padap smam jong kini ka perthei hau try jisu but ai be kini ki kiu ki jongi kin dap da kata ka jong ka jing pendem ka ka bam julep ka dap da ka jing da ujisu nong pendem jungi ko hemen ko para hau try Jesus Christ ling ba kani ka kitab Isaya kal nong ka ba khatar ka khot lai ka ba ong da ka jing kemen pintang na ki pukri ka jing pendem tungin wan ra menta da ka jing kemen ujisu blai pa blai khon blai mun sim khu khot ngi bangin wan ra ya ki kiu ki jangi da ka jing kemen bangi penthli yala di hau try jisu khnang ba un pendap ngi da ka jing pendem ka jangi tak hakani khlemat na khot ngwere phi tungin wan ra ki kiu ki jangi da ka jing kemen da ka bangi ya ro yu da ka bangi ainam da ka bangi mani u try jisu hakani khlemat namar ba kumpa ka kitab sam ka ba sau punyo ka jing risa lekmen ublay ukiu hapadeng ka jing sawa turoi gohmen ko para hau try Jesus Christ hakani khlemat tungin shat kemen ngin ye ro ngin pendan burom ye utrai jisu hakani kapor nama ba utrai jisu khot werengi bangin ye ro ngin shat kemen lang nama jisu udan rengkat bangi haba shat kemen habangi ro ngirisai keteng bakpo jamu hakani kapor nakhot ngwere phi baro tungin long kiba ben kreal de ban shat kemen kindiat ban that kikti ki jongi ban ye ro ye utrai jisu Langit ku
ay bau Jisu unang ta yangi unang penko yangi unang maap yangi unang isnay yangi ay bau nam jong Jisu kan sat ko yangi kan penko yangi kan pelat lo yangi kan penkot pynkhiah yangi hoot ni hab shibon dah kita kicing sngaw babon sa kicingim kijongi ikyom kijongi kidap da kicing sngaw babon sa kicing pangjing shidam kicing janjar kicing kicing telat kicing duna babon sa kicing long pop IT men ko para hau try Jisu yakini kicing long jang ibaro kumba kasam lai punyo ko ang tu IT hau try la ka jong kicing em tu shanya hau paron sabet IT ko men ko para mau try Jisu un pendap yakita kikiu ki jong pi un pendap kikiu ki jongi da kicing pendem da kabor da kicing iet ka jong da ka ka jong ka polio ka bang julit ka polio ka bakersoy na kadano jong Jisu dengan pan maaf Jisu Jisu biin tu maaf yangi ngilong tang kinong pop try Jisu isnei sai ko yangi maaf yangi ko Jisu ko kono David to isnei yanga ko Jisu ko kono David to isnei yangi dengan ong yu Jisu maaf Jisu maaf Jisu maaf Jisu sai ko yangi belai lo yangi Jisu belai lo yangi ko Jisu belai lo yangi ko Jisu belai lo yangi ko Jisu Pengkot yang ikut Jisu, pengkot yang ikut Jisu, pengkot yang ikut Jisu. Nangai teng ban kabrip ila kijangki kemat. Berpusan, berperkatang yang Jisu. Bukan apa ketenur kejangpi kejangga. Bukan mentah, hakani kejing berkentang pukri jang kejing punim. Kini kalau kentah, kini kalau kepor kebakerpang, hakaba. Sa shipang niya sngong ktien jong play ktien kabalong ka syarak yaki kejat ki jongi ktien kabalong ka jing shay kalentiyad ha ka jing em ka jongi ktien kabalong ka jing shay ha ka jing em ka jongi ktien kabalong ka jong ko jing em bom jikun ktien kabalong Jisu men ko para hau try Jisu Christ da ka dunur ka bos ngawit da ka dunod kabayay terang kabayay siang yaw try Jisu dengan kot kerpat hakani kelemat yaw mensiang jong blay ubadan ubadan hanga berhapi ubalong unong pentingan jongi hakabaw hangi baby way dengan kot kerpat enta yaw mensiang bakot bawan hiya halo jongi baby way baw mensiang bakot nang pynsleh ni da kabor ka jongu baw mensiang bakot pynsleh ni da ka jing sta da ka jing small thu da ka jing shampang ay baw mensiang bakot hikayang ni hakani kelemat iki bangi gim la ba small thu ay ba mensiang bakot un yalam nanti yangi IT ko men ko para ba mensiang bakot un yalam yangi hakani kelemat kin kot kepat lentang yung mensiang bakot ba undan rekat ban un yalam yangi Wan mensiang bakot wan mensiang bakot wan mensiang bakot Simba
Hakabamela yalum lang yau pai jame hakeniga jaka kabakuit ka jaka kabakandang ban ngap yakatin jame ngai ti hame ko Jesu yagi shakri jame brother Sajit ba Dr. Chery ba wan ban yalap yakakubor ba bhashangi ba lemba ka shindur jangi men kran hangi men pynsleh yangi men pen kur yangi men pelai lud yangi men pen gandang yangi men pen goi pynkhiah met ban men siam ko Jesu karko kardo yangi baro kam da me ki bapang ki bashitam ki bawan da ka batrang ya ka jingta ba ko jame ko Jesu hagane ka sngi ni duai ba men pen men da hangne ya ka Galili ya ka Jerusalem ya ka markap jang ka Decapolis barokawe kumba ka jia hagi da ki jaka ai ba kenang urlong hangne ko Jesu ai ka bor jame nang tre kam halo jangi iwei pa iwei menda ai ka jingi jame kanang kringnya kibaro syaga jingi jango blai upa kerko ko trai pynsleh yangi ko maria te soti sashasi ni kot kar pad yaka jingya rap ke jingya side jamba naga benda ki kun jamba pad yalam yangi baro sya ukun jamba kumba ka kemi ka yalam iya ki kun sya ka yingkandang ko blai ko maria kabadam sinyaye utrai ramat phala kerkuya phana pengkinte bala kerkuya so po jong pau Jesu kumaria bakoi kumi jong lei tuai na kabinta sungi kinong pop minta da por kasinyap sungi amen ko blai ko maria kabadam sinyaye utrai ramat phala kerkuya phana pengkinte bala kerkuya so po jong pau Jesu kumaria bakoi kumi jong lei tuai na kabinta sungi kinong pop minta da por kasinyap sungi amen ko blai ko maria kabadam sinyaye utrai ramat phala kerkuya phana pengkinte bala kerkuya so po jong pau Jesu kumaria bakoi kumi jong lei tuai na kabinta sungi kinong pop minta da por kasinyap sungi amen ya roh ya me ko Jesu ya roh ya me ko Jesu haleluya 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 mintap ti jam na kabinta ka burom ko mitra ko himen ko param minta kasngi barlashai kilong gisngi jong ka jingkar ko yangi yegi kun jong ka rika si hills barokaway nong stoin diocese Dondru ki bawan na Jawai diocese, Dondru ki bawan na Shillong diocese, ban ngap ya ka kubor babha, ban dup syakta da ka boru trai. Ngap diang burom ya pi ya rap ya ka mensiam jeng gebri ngin tapti na ka binda baro kita ki father. Bad kam ke repang ko himen ko para ngaku aban pinitu bad diang burom hapadeng jengi Brother Sajit, please. Brother Sajit, but Dr. Chery, but kini kilong ginong yalap, badon ka pynsleh jong mensiam bakuit kam kerpa, but kide na Kerala, but ki treslam hakane ka ministry jong ka jingyalap ya ka tien utrai, but kilong shisha ki shakri bakui jongo blai jongo Jesu ban tap ya katin utrai bad man kita yo ars ngilai sngi shimshuti ban yalap ya kubor baba kane kadeka